khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Sap jar phaw. Wat kynkai than ïa kaei kaei kaba shalyndet jong ka pyrthei. Wat la ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ki thrang ba u Bah Amazing Kurbah un ïakhun ïa ka election MDC ha u snem 2024, hynrei u Bah Amazing Kurbah um pat kwah ban ïa aireng namar u hap ban peit ïa ki para haduh hynriew ngut hadien ba ki la sah khun swet na ka jingkhlad noh ka kmie ha kine ki ar snem. U Bah Amazing u la paw namar ka jingtbit ha ka jingïalap election MLA ha Sohiong constituency, kat haduh ba u la shah khot ban ak kum u tyngshop lamkhmat ha ka phlim Rai Eh, ban sa pyni paidbah ha ka 27 tarik mynta u bnai Naiwieng 2023 haduh 2 tarik u Nohprah 2023 ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong. U Bah Amazing Kurbah u la ïoh ban ak lang bad ka Puron Meda Basaiawmoit bad u Kynsai Lynshiang ba la pynbit pynbiang da u Bah Kitrina Nongrum. Haba ïakren bad u Bah Amazing u la ong ba ha kine ki sngi ki paidbah ki la pynpaw ba ki kwah ba un ïakhun election, hynrei u la kyntait namar u dei u khun swet, namar ba un hap ban peit ïa ki para. Khublei phi baroh ki paidbah, ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba mynta nga don lang bad i Bah Amazing Kurbah, ïa kaba phi ki paidbah ki ju peit ha ka rynsan social media ba i dei iwei i khlur ïalap election, bad mynta i la dei i khlur ak phlim. Te na kam election sha ka kam ak phlim mo Bah Amazing. Te ngi sngewtynnat ba ngin ïakynduh bad i Bah Amazing mynta. Te ka jingïakynduh jong ngi bad Bah Amazing ka long beit halor kawei ka phlim Khasi kaba i la ïoh ban ak kum i tyngshop, kata ka phlim Rai Eh. Te ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba i Bah Amazing mynta phin sa ïohi ha ki screen kiba heh. Bad Bah Amazing ïathuh lem ïa ngi kane ka phlim Rai Eh lano in pyni paidbah. Ïa ka phlim Rai Eh hi, te hadien ba ngi la ïoh jingtip na i director, ki ong ba ngin pyni paidbah noh ha ka 27 tarik, ter ter ri ma haduh 2 tarik nga bakla. 2 tarik December. Oh, haduh 2 tarik December. Te ngi la dep ban pyni ïa kane ka phlim Rai Eh shapoh Mairang ruh. Te na ka daw jong ka jinglut ksan mo, kaba la dang wanrah hangne hapoh Shillong, to i por dang bun ki phlim kiba ïeng lain. Ba ïeng lain. Te mynta ki director ki la rai ba in wan pyni noh hangne hapoh Mawkhar ki. Mawkhar. Naduh ka 27 tarik ter ter haduh ka 2 tarik. 2 tarik. Te phi sngew kumno, ka long ka jingsngewdik mo, ka dei sien kum ba phin wan pyni ha ka screen kaba heh, khamtam lei pyni beit sha taïew hangne ha Mawkhar? Ha ka jingsngew jong nga, teng teng, la, kaba nyngkong nga sngew syier. Syier. Sngew syier mo ba ïoh ka long kumno kumno, ïoh kam biang kumba long lem kiwei ki phlim. Te hadien ba nga la ïohi nga da wan nga la peit ïa ka phlim, ka rukom ak jong nga wan ang sngewthuh ba nga nang duna. Nga da pyrshang ban neh bha hi ba haduh ba kan da wan dur. Kum ka phlim hi keiñ. Oh. Ne ka phlim nga dang la peit nga la itynnad ïa la jong ruh. Itynnad mo. Nga la itynnad ïa la jong. Te nga sngewkmen ruh ba ngan pyntip sha phi ba hadien ba ngi la ïoh ban wanrah kata ka 27 tarik hangne hapoh Mawkhar. Oh. Kan long hi kaba khring ïa ki paidbah namar ba kane ka phlim Rai Eh kaba ngi la ïashim bynta ma nga, i Meda, nangta i Kynsai, i Bah Damut Kurbah. Te kine ki dei, ngi dei ki tyngshop ba lamkhmat, bad ki paron kaba lamkhmat ha kane ka phlim. Te ngi la leh bha na dong sha dong, bad ka story kaba la thoh ruh kaba biang bha ha kane ka phlim. Hooid. Te ka ai jingsneng ïa ka longïing longsem hi. Hooid. Ka ban pynpoi ïa nga sha ka kam ak phlim ka dei katu ka phlim hadien ba ka don katu ka jingïakhih reservation kaba nyngkong. Hooid. Ka dang dei, kam pat dei ka por ba shah thngan mo, ïa ka por jingba ardent. Ka dang dei tang ba ngi shu ïalap hangtei hapoh jan Additional Secretary hangto hawa. Hooid. Hai dang shu ïalap election te nga leit hangto, la dep wai nangto. Nga wan dih sha hapoh PB. Ynda la dep wan dih sha hapoh PB te ngi kynduh ïa Bah Jalaw, i Marangbah ha lynti. Te kitu sha ki ïarkhie, ïarkhie ngi ïakren, ïakren hangto ki ong leit shano, ong leit shano, nga ong phai noh sha ïing, phai sha ïing te ki. Nga ki ong ïa phi kyrshan na ïa katu ka phlim Eh Rang. Ki don hangto ki dei actor jong Shongdor ïa mo. Kitu sha ki dei ki member jong ka HITO. Ïa ki la shongshit ïa te nga lait por nga leit. Nga leit nangto nga mih ki don ki interview ki ong ïa nga phi don jingmut no ba lada ïoh ka lad ban ak phlim. Nga ong em tang khyndiat ba ngan sah jingkynmaw. Na kata ka daw ka tharai ka pashat jingmut sha director Bah Kitrina. I wad number phone ïa nga, nga sa phone kein. Na kata ka daw nga ruh nga ong shuwa ban sdang nga ong send ïa ka script. Da la send ïa ka script, te ngi sa ïoh kein to ban peit. Oh, ka biang script ban ak. Te nga sa leit ban ak ïa katu ka phlim kein, namar ba nang ïoh por. Te kaei ka jingïapher haba phi ïeng ha rynsan ban ïalap election bad kaei ka jingïapher haba phi ïeng khmat kamera ban ak phlim? Ka rukom ban ïeng ha rynsan election ka long da kumwei. Namar ba balei ki kamera ngam focus shuh ïa ka kamera. Ba kan leh kumno kata ka kamera ïa nga. Ka long ba nga pynshai ïa une paidbah ngam tip shuh ine ki kamera leh. Ïa u paidbah ba ka sngew kumba ym don ei ei te. Ka don beit tang ki paidbah ba. Hadien dang la act film pat tang mar shen ong ki director, hangto ki cameraman. Action, tang ka la long nervous. Ka la long over action, over acting. Te kam eh, kam ha film khyndiat nga te nga sngewthuh ha nga ke. Oh, ka eh mo. Te mynta phi la kane ka film Rai Eh. Phi sngewthuh kumno ka jingmut Rai Eh? Kaei ka jingmut bad kaei ka jingsneng ïa ka imlang sahlang? Ka jingai kyrteng Rai Eh hadien ba ngi la dep ban act nga la sngewthuh. Kaei ka Rai Eh ka long ka kyntien kaba ki longshuwa manshuwa ki pyndonkam ïa ka kyntien Rai Eh. Tang ba ïa ka jingmut Rai Eh bun kim sngewthuh ka mut kumno Rai Eh. Don ki ong rai eh ïa ka dieng ne, rai eh ïa ka maw ne, rai eh ka kali kumta ter ter. Hynrei Rai Eh ha kane ka film ka long kumne. Katba dang shah lehbeiñ, ïai shah. Ïai shah. Katba dang shah lehbeiñ, na kawei ka por, kawei ka por, ïai shah. Haba kut, ynda haba ka mynsiem ka la rai. Kan ym kylla shuh sha kajuh, ka mut rai eh ka dei kata ke. Ha kane ka film ka long ba i Meda i itynnad ïa Kynsai ha kaba nyngkong. Hynrei katba u kpa jong i Meda pat um suk ïa u Kynsai. Itynnad ïa phi? Oh. Te hadien nga ruh pat ngam mon ïa i Meda. Jait ba shu la pynbor ïa u kpa nangta i mei jong nga ba la pynbor ban ïa poi bad i Meda shu kumta hi. Dei hangta ka mih ka Rai Eh dei hangta ka rukom. Ka dei ba nga shu dei sha uta uba dom riang, uba long dukhi, nangta kumta hi la shu byrngem beit na ba sdang film haba kut film. Bad ha katu ka por ngi leit pyni sha Mairang ruh, dei mar shen ka pat nga baroh baroh shi hall ki kyrkiu. Shongshit ïa. Shongshit ba atip mar shen mih ka dur khmat nga mut la sha eh beit. Phi sngewthuh kumno namar ba ïa kane ka film la wan pyni sha Mairang. Te sha Nongstoiñ ruh. To. Te mynta kin pyni ha Shillong, phi sngewthuh ba ki paidbah na Shillong kin kyrshan ïa phi? Khyndiat mo. Namar ba hapoh Mairang te ngim lah ban len mo. Hapoh Mairang te ka biang. Namar ba hato ka sngi hadien ba ki la pynbna ba ngan don lang bad nga hangto ki bun ha kiba shu wan ban ai khublei ruh. Te na ka liang ka jong nga pat teng teng nga don ita i jingsngew ba lada ngi pyni beit tang shane sha Shillong. Kaba mut ki nongkyndong bapli kim ïoh shuh ban wan peit ïa ka film te ki kwah hi mo ban ïohi. Mynta don ki paralok kiba phone ka mali phim wanrah sha shnong tam te. Sha Nongstoiñ ruh kumta. Te hapoh Mairang te ki kham bun, ha Nongstoiñ kham duna tok niat. Te nga shu antad hangne hapoh Mawkhar ruh ba dei hapoh pdeng. La long center ïa baroh. Naduh ki nongkyndong kiba kham jan ki lah ban wan poi. Nga ngeit ba kin wan ai ka jingkyrshan. Namar ba teng teng ka kam act film mynta nga sngewthuh kat nang mih kawei ka por sha kawei ka por ka la nang kylla. Ym dei kum heitu i por mo film Khasi te phin peit mih tu ka sdang ka kut. La shu bun ha tynrai kseh, ha tynrai dieng, na bun, phim tip shuh ka rukom kren eh. Mynta ngi la sdang ban ïa beh sha ka thong, ban ïa compete bad kiwei ki film. Te ha film Rai Eh ruh ngi la kham leh janai ha kata. Kane ka dei ka film ba nyngkong, ka film Rai Eh. Ba nyngkong. Te phi dang don em ki film ba phin dang act ne shu ïathuh lem ïa ngi? Ka film kaba dang act te haduh ka mynta ki shu tyrwa hi tang ba ngam pat kohnguh. Te na ka liang jong nga nga sngewthuh ba ka por ka la sdang khim ïa nga namar ba hap ban tyllun sa sha ki paidbah. Ban pynbiang te ki paidbah wa ki kynthoh kano kano ïa nga, nga sngewthuh la ka jong ka dor. La ka jong ka dor. Ngi donkam ban pyndep, ngi donkam ban ïarap bha, ngi donkam ban trei bha. Namar ba ban shu kren tang ha ka por election nga sngewthuh ba kam long. Ngi dei ban leh bad ka kam ban ïarap ïa u paidbah katba don la ka bor. Te ka film kaba ngi ba nga ka dei full film hi te ka dei ka Rai Eh. Nangta ha ka film Khun ruh nga don khyndiat. Nangta bad kane Dhaka Escape. Ba long kum, la long kum ka film aïu nong, kum ka film Pukar. Anil Kapoor. Anil Kapoor ba shu khot ïa u Prabhu ban shad. Te haduh ba ka film ki ka attract ta kato ka jingshad, ka film Pukar ba u shad Prabhu. Phi lei, phi phong bad jacket snih. Oh. Phi snih ruh. Ka la shuwa ka jacket snih, ka boot snih. Ka boot snih. Phi hap buh sa nam kita ki artylli. Sahnam khun kti. Oh, hap buh sahnam. Hap buh sahnam. Te la poi ino ta ka jingrwai jong phi ruh da ka SK. Phi shad bad phira em? Bad phira nangta i ba i main actress nangta i Nadia. Nadia Syiemlieh. Nadia Syiemlieh. Nangta i Sherilyn, Rishisha Mynsong. Nangta i Bah John Pilpede. Itu. Ki tu ruh sutnat. Te ko ino ta ka jingshad jong phi namar phi ong dei mynshuwa phi dei ba shad mo. Dei shad te mynta ki la urlong ka jingshad jong phi. Ki la urlong. Hynrei ki la snem, 18 snem no. 18, 17 snem ni. Dei sngap, hynrei 18 snem la ïoh. Ngi la pyrshang hi katba la hadien ngi shad ngi la sngewthuh la kham eh tang ba la ïoh practice biang, de long hi mo mo. Long. Man, to den ba ki paidbah ki la angnud ban ïohi ïa phi. Ha. Mo. Ha kane ka jingrwai rai eh. Don jingshad ne ka dei jingrwai love song bai? Ki dei tang kum kumto kum ki theme jong ka film. Nangta ki don jingrwai kumto ba kam don ka jingshad te. Don beit tang kumto ki love song, kumto ki shu buh ka theme jong ka film to. To mynta phi ong ba don biang ki film kiba la khot ïa phi. Mynta ka election MDC ka la jan bha. Phi ba dei uwei u star mo, to khlur ïa la election ba ki paidbah ha mynta ruh ki MDC ruh nga sngewthuh ba kin sa khot lang ïa phi. Phin leh kumno? Ha ine i bynta jong ka MDC nga la sngewthuh ïa lade nga la stress la kumno ba ngan ïaid ïa ka phang namar ba kumba la ong ka shish bad ka ish ka ïar ka ryngkat. Te ïa kane ka bynta nga dei ban buh ka khmat namar ba bakla lang ne kan sa bun noh ka shish, kan jah shen noh ka ish pat mo. Te haba ïadei bad ka election MDC haduh kat mynta hi ngim pat ong kumno kumno. Sha ka don namar ba nga sngewthuh ki sha Sohiong ki donkam ïa nga, tangba nga ngam dei shuh Sohiong, la dei shapoh Mawphlang constituency ha ka MDC. Sha Mawphlang ruh ki donkam hi nga, ki la bun hi ki candidate kiba khun, tang ban shu don lang ruh, tang ban phin shu ai jingmut ruh. Ne nga shu ong ïaid shaphrang namar ba ka kam ïaleh election lada phim pat don hi la ka jong ka thong kaba phin synshar hok ïa u paidbah ban pynbor ïa ki briew ka eh. Te nga la jong ruh pat te ngam da don kata ka mon ba ngan ïaleh election. Baroh ki paidbah ki kwah ba phi dei ban ïaleh election, ma phi, phi dei ba kumta kumta. Nga la sngewthuh ban jop election ka suk da kaba shu leit thok. Da kaba shu lamler, da kaba shu kumta. Hynrei ban trei bha ïa u paidbah ka eh haduh katta katta. Namar ba nga dei khun swet. I mei ruh im don shuh. Oh, phi dei khun swet. Oh, te i pa naduh dang rit, im sa ryngkat. Te nga hap i para. Phi don katno ngut shipara? Ngi don hynñiew ngut. Mut phi ba katno phi? Nyngkong. Mut phi hap kit ïa ka lyngkor khia ba? Hap khia ha i, namar ba sha ïing mei ruh nga hap peit. Te sha ïing ba nga shongkha ruh nga hap peit. Nangta ïa ka shnong ruh nga hap peit. Ka jingkit kaba khia, namar ki para ruh ki dang leit skul. Nangta kumta ki kam sha ïing ruh nga hap peit ar ar. I mei jong phi khlad ha por ba phi dang don katno snem? Mei te khlad mynta dang long 2 snem. Tam ïa. Kumta dang bun ki para ba dang rit. Oh. Te ka mut long phi hap kit lang ar ïing. Ar ïing. Ha ïing kur bad ha ïing khun ruh. Te kitbok ïa phi ba phi la dei sha u rangbah ban kit, kitbok ïa phi ba phi sa pynkhlaiñ. Phi da pyndonkam bha ïa ka sap bad ïa ka kong eh ka jabieng. Oh. Mo, bad pynshakri hok ïa u paidbah. Ba phi dei u nongshakri paidbah, mo, phi dei rangbah shnong ruh. Oh. Te ngi sngewtynnat ba kam ñiar ba ki nongak film kin dei rangbah shnong ban kit ïa ka shnong, ym dei ba suk ba don ba ïa shnong mo. Te Khyndiat mo ka jinglong rangbah shnong bad ka kam ba nga kit. Te ka la sngew long jynjar ban maintain thik ka. Phi hap change ka character. Ka dei. Ka character phi wan ak film, phi dei ïoh ka bynta ban ak kum actor, phi hap leh actor. Hap leh kum actor. Kum actor. Phi nym lah ban leh tymmen. Phi nym lah ban leh para, phi nym lah ban leh hynmen. Kumta mo, hap change character. To, ngi hap ban long lut kum briew. Nangta ngi ha ka kam shnong, ngi hap ban kren ïa tang ïa kaba dei, bad ngi hap ban pynsngap ïa ki riew rangbah ha shnong, ïa ki longkmie ha shnong, nangta ki khun samla ha shnong. Te ïa ki para ha ïing phi hap long kum kñi, kum hynmen. Kum hynmen. Hap shi don shibun ka character. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u ïa ha kum kita ki bynta baroh khoit u don ryngkat bad nga kein, ban btin ban ïalam ïa ka lynti ïaid ka jong nga. Bad khlem da bakla ruh pat sha kiwei kiwei pat ki kam sniew, da long ha ka dih ka bam, da long ha ka kam, kum ka jingsniew jong ka pyrthei, ïa kita baroh khoit nga lait lut. Te ba kata ka dei kaba nyngkong eh. Ba phi lait kita mut ka kam ka ïaid beit, ïaid lynti. Te ngi sngewthuh ba ka jingkren ka jong nga bad phi ka la ïaid. Te tharai ka film Rai Eh, ngin poi biang film Rai Eh. Te kaei ka kyntien kaba khatduh ba phin ai sha paidbah hashwa ba ngin pynkut noh ïa ka jingkren ka jong nga bad phi na bynta ba phin pyni ïa ka film ha ka 27 tarik mynta mynta. Te shuwa ba ngin pynkut ïa kane, nga kwah ban kyrpad ïa phi ki paidbah, na ka liang jong ka Briew Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ba sngewbha ban wan ai jingkyrshan ïa kane ka film Rai Eh. Namar ba ha kane ka film ngi la leh bha na dong sha dong. Te ba kan wandur, ba kan khring ïa phi kum ki nongpeit, ba phin ïoh jingmut haba phi wan peit. Bad ynda phi la leit phai ruh phin sngewthuh kaei ka jingmut jong ka film Rai Eh. Namar ba teng teng balei nga sa leit kam ak film kum u nongïalap election, tang ka ktien ngam sngewlah shuh ban pynsngewthuh. Sa da ki kam. Da ki kam, da ki kam ak film ba nga leh kumtei, phin shim kein ba, oh, da leh kumtei kan long kumtei. Te kane ka film Rai Eh ka dei ka jingsneng ïa ka ïing ka sem. Te kyrpad ïa phi paidbah baroh, khamtam ïa ki khun samla kiba don hangne hapoh Shillong. Sngewbha ba phin wan ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar ka don ka jingsneng na bynta jong phi, shuwa ba phin jam sha ka lawei jong ka jinglong tymmen. Tymmen. Ba phin don la ka jong ka bynta kum ka ïing ka sem. Te kum ki khun samla phi dei ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka film, da long kaba lah. Kane ka dei ka jingkyrpad ka jong nga. Namar ba khlem ma phi ki nong support, te ngi kum ki nong shim bynta ha ki kam ak film, nangta ki director, ki producer baroh kin rit mynsiem noh. Bad haba kut ngin ïai long kumjuh shi kumjuh, bad ka hapoh ri Khasi jong ngi ym don ei ei hi kaban ïai kiew, namar ba ngi duna ka jingïatylli. Ka jingïatylli. Te ka jingai mynsiem iwei ïa iwei. Te na ka liang ka jong nga, kaba nga kwah hi hapoh lap election, nga kwah ba baroh hi kin ïai kiew na kawei ka por sha kawei ka por ha ki kam babha. Te tang ine i kyntien hi ba khyndiat. Te wat ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Rai Eh ha ka 27 tarik mynta u bnai, ter ter haduh 2 tarik u December. Khasi National. Hangne hapoh Khasi National Dorbar Hall, hangne hapoh Mawkhar. Hajan ba phan PB ma. Hajan, ha. Ki bor PB hajan, ki bor phan hajan, ha. Hajan. Dei ba wan na Ïewduh da, lai por sa mareh sini dang long hi. Te wat kiba shong ïew ruh, mo, kiba shong ïew ruh, phah ap dukan shiphang 2 kynta wut la long. La long, 2 kynta mo. 2 kynta. Te la dep ban wan peit. Te tang ine i kyntien hi, bad ka por ban pyni ka dei hi ka por 11 shiteng mynstep. Ka por 2 baje, bad ka por 5 baje, bad ka por 7 shiteng. Te khublei shibun Bah Amazing ïa ka por ka jong phi, ngi sngewtynnat ba naduh ba phi la shim ïa kane ka film, ngi la ïoh ban kyrjanai bad phi namar kane ka film. Te kitbok ïa phi ba phin dang pyndonkam ïa kane ka sap. Nga kong eh kaba shait ba khlaiñ. Kata dei ka spah ba ha ngi pyrshang. Khublei shibun. Ba phin dang trei bha ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang sahlang, bad ban pynkyntiew ruh ïa kane ka film. Kyrpang ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel jong ngi Nongsan Hima. Dang ïa kyrshan bad ngi, ngin wanrah ïa ki khubor kiba sngewtynnat na bynta jong phi. Khublei shibun. Bam noh ïa phi ba phin sngaid. Ka dei khoh thik la kum ka tuk syiar pang khlam.